India Ming ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ki nong hikai hapo ka Shatri Jangka Meghalaya Government LP School Contractual Teachers Association hinne ka sngi baar ki lepenlong ya ka jingyalang ban peteng biang ya kani ka jingya ki bat ka jingdawa na ka sarkar ka blane menta lakumba shita ya oi namar ka sarkar haduk menta kam shimla ai kanu karai bat na kaliang jong president ula ong ba ka jingkuman jong ka sarkar ka bom shimla ai ksai bat menta kin ya ki da ka beting bat nak liang jong ka sarkar kim sha ban shong yaki akmat jong ka secretariat kila rai ru ban shong no ya ka ba kila rai ban shong sha thangan ha umat kyang nang ba ka badan hajan civil hospital dagi artholai pungut menta angila simbiang ya karai kata kalong ba ngen namar ka jing kuman jong ka sarkar halor ka jing shong sha than mentala sitiau dan nakaliang jong ka sarkar kam ai ksai kanu gunuro tengila ya nga pentip ru cikibor jong ka saka office jong o chief minister jongi bamanta hadin nangni hadin kani ka meeting ngen like sya office jong u ban like surrender ki dokumen jong ki katuk ka dengot ki nohikai ki jongi te ngila syong ilarai ban syong hangne bat don kiba like surrender ki documents ki jong ki tang kita ki de pensngau ki jongi nang taga baar ka bangakwa ban pensngau haka santarik jong abnai gos hakmat jong ka office embos nakaliang jong aku menoyalam jong kanika asjan ngala surrender ki documents ki jonga ka jingtmu hangtu kalong ba ban penpoy ya ki documents ki jonga ki bangela surrender syaka office lan syakti jong chief minister kaba penlengo yang amenta kalong ba nga yo sngo menin na bangarung cha DC baki documents ki jonga kimpoy show chief minister kidon ha ka office jong deputy commissioner jong ki is khasil tekani ka de jingli torti jong ka bor sarkar te kumta nakaliang jonga nga aipor ya ka DC bakan penpoy la kumnu ro hapo sansngi ki documents ki jonga lam kumta nga hap sim ya ka dakawai pat kalat nakabanta baki ki pen khenya ka ka ba nga latrwa sa ki bakin penpoy ni nangmut dakumway hanray ka bor sarkar nakaliang jong ka district administration kile dakumway te ngabu tang kani kaway lada phiaile kumne kaba kamut ba phinang thangsau ya ka jingtip lam jongi kinoy kai hakaway kasngi lapi ong bangi pen khenya ka chispa saw pasar ngimban se ya kata namar ka de ka jing penbor nadu ka MD government hadu ka bor jong ka district administration kata ka de ka kubor ka mga khwa hanggar strike hangnei but ya ki kot kisla ki jongi jong pernai kai ngin penpoy cha ka office jong chief minister mut ki dangbun kin banwan ai ngila don kat ni don ki ba wan sibet janmit ro don ki ba wan la shair kumta ngila pentip pajba ba kin yawan pajba hangnei hanrai don ki ban ki ba shitom ro hanrai kat ki bala kin hapan wan sekani ka jaka kata ka de ka jingya kutlang jongi menta hakani ka meeting ka jongi banmit baski ai badmit besngi ngin chonglang hang ne ngin ya acha khan hang ne hadu bangin yo ban khai uso uba ngi aparo chikata kuma kanungut try menta ki ban IT batla hadu menta kidon kibla pen khai tang arngut yo le sengam pat yo jingtip hang ne hang tai hanrai hadu menta ka bala tikina ki de arngut kibala adon kat bat nga nadu ka asngin kong namar kila wan nadu singin kong kila long ready pa hanrai kini ki badang chuan menta ka meeting te kim pat long ready